Rainbow of Sounds Music School kaba don ha ka shnong Mawbri, Ri Bhoi District, kaba ju pynlong shisien shi taïew ha ka sngi Saitjaiñ ha Little Flower Higher Secondary School Mawbri, ka don bun jait ki rukom hikai ha ka liang ka tem ka put bad ka rwai ka siaw. Keyboard, guitar, western vocal, Indian classical vocal, Khasi instruments bad Khasi vocal. Ki khynnah kiba 7 snem shaneng ki lah ban wan pyntbit ha kane ka music school bad ym don jingeh na ka bynta kiba la rangbah ruh ban wan pyntbit ha kane ka music school. Namar ka jingsuba jur ba shah pynïap dusmon kawei ka samla lut ha Rajasthan, ïa kaba la tip kyrteng kum ka Walinda Binong kaba na ka shnong Nongagang na Marngar na Ri Bhoi District. U Bah O Binong uba dei u bahaïing hasem jong katei ka samla lut, uba long ruh ha kajuh ka por u rangbah shnong jong katei ka shnong, haba ïakren bad ki nonglum khubor hynnin ka sngi u la pynpaw ba ka ïing ka sem bad ka shnong baroh kawei kam lah ban pdiang ïa katei ka jingkynnoh ba ka dih da ka dawai bih bad phasi pynïap ïa lade. Namar ki dak ki shin ki paw ba kane kam dei ka jingpynïap ïa lade, hynrei ka dei ka jingshah pynïap, ong utei u rangbah. Da kaba kyntu ïa ki bor sorkar ba kin shim khia lem ban ïarap ban ïoh ïa ka jingbishar kaba hok bad ba kan long ruh ka jingsneng ïa kiwei pat ki samla kiba don shabar jong ka jylla bad sha jngai na ki bahaïing hasem. Shisien ba nyngkong nga pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba khraw ïa kaei kaba la jia ïa i khun samla jong ngi bad kaei ka apot kaba la jia ïa i. Te kaei ka report ba ïoh nangtai, ki kmie kpa jong ka ruh kam hun bad ka kur ka jait hi ruh. Bad nga ruh kum u rangbah shnong bad artat ba dei ki bahaïing hasem jong ka, nga ruh ngam pat hun ïa kaei ka report ba la ïoh nangtai. Te na ka liang jong nga kum u rangbah shnong, nga kyrpad teng eh ïa ka sorkar ban bishar hok, ban lap bud dien ïa ki nongleh kam bymman, khnang ba nangne shakhmat kan ym jia shuh ïa kum kane ka kam. Bad ruh na ka liang ka shnong nga kyrpad jur sa shisien ïa ka sorkar ba kan bishar hok, khnang ba kan ym nangne shakhmat ïa ki khun samla jong ngi. Sngi kaba bud pat de i ong ba ngin leh postmortem. Ha katu ka sngi ba leh postmortem, te ki la don kata ka huri hura khyndiat ba ïadei bad ka, ïoh, ba ki kylli jingkylli kum phi ki media. Te uto u dim lane uto u professor kim lah ban jubab kaei kaba ki kylli ki. Don ka jinghuri hura. Te nangtu hi ki la sdang kata ka, ïoh. Te kane, tai ka information ba nyngkong te. Ha ka 15 tarik April i phone sha nga. E pa, long kane ka don ka kynja show hapoh university. Ïa nga ki jied ban long kynja anchoring ne kumno ki ong, ban host. Te kine ki senior ki bishni ïa nga ban leh kata. Te ong nai leh kato. Te ban leh kumno ban lait na kato. Te ong leh kren kiba bym dei kein ban lait na kata ka, ban long anchoring. I la leh kumto, te i la weng noh ïa i. Ki leh rehearsal ha ka 16 tarik da kita ki senior classes. Te hangto ym don ba lah ban kren phareng. Te ka university authority pat de ki jied hi ïa i kein ban long anchoring. Kata ka anchoring ka la dei ka festival, ka don hapoh YouTube ruh. Te i long i leh i khun jong nga bad iwei. Hangta kein ka wan ka jingbishni. Na kata ka jingbishni ka long ka ïalam shaduh sha kata ba ki leh sniew te ka khun jong nga.